Ki kubor ki bangi I hakini kisngi bonsen ki kran bai shapang ki ki bapendo jingkerman yangi. Ba teng kum ki nong snong jong kari ngimyo satya ya ki jingshisha boro. Shumudder ladamen stam ngin sedang ya kasngi jongi dakabangi pule ya ki kubor ki bam pensngotanan ngi lani ki kubor ki bamdan ka jingshisha haka. Hendrai kalong ke basngotanan ban pentip shapi banado ka athoi tarik January pinyo ya kalat ban pule bat ban pen shapang ki kubor ki bashisha bat ki badan jimentoy kumta ngi khot katpa ya phi ba phinlai chaka the North East today lani ka TNT bat phila pan follow ya ka hapo ka Instagram ko jongki ka Facebook ka YouTube channel ko jongki lani ha ka Twitter ko jongki kana mo phinyo ya ki kubor ki bashisha bat ki ba aj jimentoy ya gitu ki ba kwa ban pule ya ka satangkat tu kani sengiru kin sapalai ya ka kot kubor ka jongki ka bathamai tes ngobha bodden ya ka North East today na ka Instagram, ka YouTube channel, ka Facebook page, lani ka Twitter ka jongki kanang bapinyo ya ka jingpintem na kihi. Bat boro kini ki links ki badon kam jong kani ka TNT ngalai hapo description jong kani ka video tes ngobha sa follow ya ki. Mentang in page no ya kani ka post ka brang sulai thamai hapo Meghalaya. Ya kani ka post lapalai daka State Bank of India Rural Self-Employment Training Institute, Umran, Ribhoi District, mentau benai arajar arpuar. Kakateng juga ni ke post kedai Faculty on Entrepreneurship. Kelas dia lani ka tarik ke bakado papila ban submit ki applications ki jongpi kedai hau arpoi tarik benai January arajar arpuar. Ya kani ke post Faculty on Entrepreneurship kebalai kawai ka salary lani ke tulap kedai arpusaw jar hak si benai. Ke educational qualification kelongkom ni. Pila dia ban pendap ya ke MSW lani ke MA hak ke Rural Development lani ke MBA hak ke Finance and Marketing. Ya kani ke post pila day ru bandan ka previous experience kumu faculty bat pidai ru bandan ka computer knowledge bat pidai ru bandang ba ban kren ha ka local language bat pidai bandang mentrai ha ki kam field work. I candidates ki belong eligible bagi bakwa ban apply ya kani ke post pihak ban pha ya ka application ke jangpi ha ka standard form bat ru ya ki documents ki badan kam syakani ka address director State Bank of Indian Rural Self-Employment Training Institute Umran Ribhoi District Hinyau Khandai, Lai Wei Not San. Ka official notification lani ka notice ka bala apply hi dakani ka SBI RSETI ngalai hapo description jogani ka video tis ngobha download choya ka bat pule kana bo pin tip susu spang ki wiki details.